Aku por waklat ke Belanda te. Ia berok sangut ya rak eksenduk cengka. Tang bopet mentah pada ufrai dia. Kam no kecing cencar am. Tip syuk kan long kumna lada. Yap sama mana ni. Kikubor Kapatisi TV. Manus nam daki lakbon ki bakwa penpinda beke MBBS Henry Kindiat e ki bapas ke admission kalapli ha Emmanuel Coaching Academy epi join menta pinyo e ki kot bat ki e-materials kin don ru ki mock test ban pin kraya pi na kabenda ka NEET. Kaseng New Trap Integrated Territorial Organization. Kalayaro yaka Executive Committee jongka Khasi Hills Autonomous District Council ba kala suspon yus EM kahima maliem namar ka jingbum siu yaka khajna shaka KHADC. U President kahito ba Donbok Dakar ha ka jingya kendo bat u CEM jongka KHADC ula dawa ban thau da ka kenhon ban tokit bnia yagi kampisa pilain jongka hima maliem da ka bakeno ba ka don ka jingbum shai. Ula ongru baga jingmi pisa ka hima maliem kam day tang lai klor sisnem kumba ka ai jing keng. Nrei ka jingmi kan palat ya ka arpo klor AA. Ni mentah ke sengi nak kalian jongka hito sengkeme. Ni lawan bu ya kan ka Dorcas, Chief Executive Member CM jongka Khasi Hills Autonomous District Council. Habaya day ba ni ai kan ka shiti lani kata ka bangi dawa ban inquiry lani ban tokit habaya day ba kan ka jingmi kan ka kundrum kanram hapo ka hima malem hamtam dang hadin bangi i ba ka this council kala suspend yo CM jong ka hima malem ni small bay ban one shapo this council ban dawa shushu ban le ka inquiry khnang ban lap kibun ki jerwat ki jingya tungko bat ka hima malem hamtam habaya day bat ka jingmi na ka way ka ba ong ba ki ka jingmi kandai ka ba like kadai like klor system jong arpsan arpnreo te hakani gishti nila krem daga bashay bat nila penpauru miu kon hajar jong ka hima malem nimso ya hab ba kan ongkat ka hima malem kinyo ya kata ka jing lum tang like klor andre kai ka bangi so kandai palat ya ka arpau lanesh shpau lane arpau klor te hakani ka shiti nila instruct ru long nila ajengmut ya ka dis council badai ban nodi kode pentamai lani penjanai ya kata ka Milliam Act and Rule nomor ba da pipe ya ka Milliam Rules imship hajar nyo ka kren kumni ba ka dorbar ka him office jongs im hima Milliam kadai ban khot ya ka dorbar hima hangni ka ong ba at least once a year to preside by the CM lani ro deputy CM ka ba hadu menta mushim la khot ya kata ka dorbar hima hapo ka hima malem te ka jingdawa ka jongi ban penjana shisho ya ka hima malem CM shibrul kadai namar ba kamdan kata ka provision ka balada uni UCM khot ya ka dorbar ukun u hajar le gumno tengi songkhya ya ka kam te ngilawan mi bat ngila ya ai jumur ru bat ngila penti ya kata ka statistik ka jingkhen ka ba hakanong rim bo ba ngiyeng bang yong nyim sngo ba kandai tanglai kelut namar la dangi pet ya ki jinglum khajna ki ba rim insha highlight kumba chi snam ka khandai spa khandai bu khatai ngilap ba ka jinglum khajna ka doi habdo sau phaulak kata hadien ba ot lut kini ki jenet ki janat ki jingsiu ya ki kita ki CM kajing siu ya kita ki menteri kajing siu ya kita ka bairneng gim dim tai ta ka poi hatu sau paula te uni pat ude usnam arpu arpendreu komot ka badang dei kio arsha pat manusia thu ka history khindian ka bala dangi phai dien manusia ya kata ka jing ai ki yo ki ke poi hadu khatsau lane ki khasan lang te ha ka hadin nang tu pat ka hiar kumba siki pralak kabalong marsteng kataru undalawan pat do acting CM way te kani hi kajingle jongka ne ka isi ka bamenta ngi ai ka jingero bakala nuat ban kata ka reu jongap ba kilatip syai kim salia ya kata ka political career ka jongki Henry ban wanra
kajing baha hapok ka hima meliam lani kata kajing wanra hapok kan ni ka kanuksa ya kiwi ke himaru kani kajing le ngi ai kajing ro bat ni kenturu ya ki ng ba ka shti bat ni dawaru ba de ban le kajing thokit ke babnya khnang ban lap shushu ya kani ka jing ya de chaka pathar kum shapo raj marwet dat nang ta habi de bat khamtam bat keni ka rukom lum ya kata ka khajna namar baro kata hi ki badan ki isi ki barim ki la fil lot habi de bat kani ka benta ka ban khendang telong bat sakawairu ni layak rentai sani bat katkum ka dorkasi ni la pen snguru ba la de ban thep shushu ya ki dokhat jong ka hima meliam kata ye kita kin rius pangut jong ki rang ba snong hau perkhat ki khon ki hajang ki jong ki hima meliam ki la dei ban mik jakmat pat ki la dei ban sunthur ho ni tip shai bal la da kata ka riti ka dustor ka jongi ha ka por barim tenre kat kum ka juk ka ba menta ngan chu highlight kan dia kan ni ka hima meliam hadu menta kan ni ka juk jong ka IT jing shisha ki la dei ban don la ka jong ka website ki ban peni ba kumno ban thep ya ka tendar habi dei bat ki yo ki hat dan kita ki giat ki baper ki badan chapo ka hima meliam te ke ka bajia pat menta la da pipe ya ka tendar kim ju khot ya kata ka advertisement ki la shui ai sop bet amar ngi lai i kata ka jing shisha teng la dingi ngam da kan specific ya ka snem gam baklar ke dei khat sau khat san ka balami ka jing thep isa khandai polak ya ka ta yo masi hapo berni henry undal ayo usi ono tanglai polak ka pendi kan ni ka bomlong transparency hapo ka hima meliam te ndalale inquiry nga tharai bun ki ban ngat bat bun ki badung bentai ki badung ti ban penja kala bi kani sa kin sangat hakata ka inquiry bat nga kermen ru hagane ka isi ka bat mai bat kin sa rat dengkong upaj ba umdi ban yo khunyum rei kai ka jingle bat ka jingyat kalenti ka dekat kum ki an kirul umdi banga batai start rei ka an ka hima meliam semsem bun ka kren da ka basai bat nila highlight ru ya ka commission jong ka khandai spa san pendriu ka ba kumno ka la pendrung ya ka kadon ka jing ya khon ban pendrung ya kita ki kor ki ba pher hapo ka hi mamlem ba hadu mentangi i ba kat kumbal ngipek ya kata ka cabinet jong ka hima meliam kadon tang hadu kadon kum tang kumba prane lene khat prangut ta perkhat pi wat hapo ka executive darbar snong ru hidang don habu kita kinong khmat ki bangi don khat saw ka sangut te kat ka hima meliam balai tang kat ni ki ban yakran te balai ba kimi kini ki jarwat hapo ka hima meliam kadai be ba la aili nadu kasang di ki isi ki barim tengi kermen scam ba kane ka isi kan shim ya kane ka jing ujar jungi bat kan le ya ka no query ka bukhot bobiang bat yin salab lut ya kita ki jarwat kita ki balari nadu kisnem perkani ka jing dawangi dawana do ban inquiry na do snem chejar khandai spa khandai pusat ni pensyong nong rim nomor ladang kumbangan phai biang ngan ong ai pika beling inut ban kren kumta kani ka jing lum khajana mo ni haba pitip shai ba dangshen ar kulora ya kata ki ong ke ba kin thep tandar ya kata ka yodo te ka jing lum ngan suya thu ep ka yodo ka parking yodo kayo kadon kani kata kayo masih beridua kayo molong nang po kayo umsning yo umroy yo umdan haus kini yang juthu ngai pi hauni usnem khnai spa khandai ka total ka boy ki hadin ba ki la depot ya kata ka miscellaneous kata ka customary allowance refreshing bill office stationery printing stationery ka legal expenses miscellaneous kani kata long ba hadin bokot kami sau pulang mo haus nam ka khnai spa khandai kani kadai ka ar pendri tingi pensyong nongrim hangta bangi ong ba pendai tang lai klor henry kandai be ar pau lani lai klor kata te ngin ong kajing pomsap te lada kamdai kumta te balai kan mi kani kajing suspension ke badan ka loopholes ta ka daw skin sa suspend kini kisir lada kamdan hi kani kata ka kajing duna lada kibiang kita ki act ki rule ba ki yat katkum ka millions shape rule bat ka act nam tharai ra kan don kata ka jing suspend hapo ka ni ka hima meliam jing shisha ngan khnang bu pai ba um shai kani hi kawai ndai banga yaro ndai namar
Lada pikir mau bangsen ni kundu yo governor ban ni dawai kata ka partyless. Ya kata ka party base. Habangi ong partyless kamut klaim dadan kata ka sumbal. Kendrai ni da ong ru ye gawi ka kantian ladangi kwa syai ka sensar kanar ladangi kwa ban i kata karya sensar customary law. Jadi ban ai bitanga ya ka wi ka kunhun. Tega pe kai balai bajia mentaru namar bahang ni amdan rong ser. Banjin badan rong ser sisin wala kata ya ka hima melim pila syak pun ken lane syak pun her lane kala ban kelem ke isi ha kano ko pot kata pi lai i hi nadu o kapor kebarim bas ko bairu la dagi kran kata kajing bamsa pila ban kan mau tangam da usnem haba kadang ko wi ke sadu mentang ni hapot dis konsel kaba ya karung kapisa haka account jong sekretari marwai te barok haji te kata tega ban ya kran je transferi ke corruption tengi kai ka bangi de ban pensau ka ba nila su shai ba ban wan hi ka jing sensar ka bobian lada ndon kata ka jing kata ka sarkar senrob lang lani ka jing don ka rongser ka mut kanyo shisha kata ka jing yat bet tamenta gani ka urlong ru namar ba ka don betang shirong Hey, up, ruko. Shwa ba finshet da ka jo shi ka jo ko umpnyang balapin don kam. Up shwa. Namar kane kakta ya kakot kakya jong fi pat kamaryang rukum jo. Da ka basyet da kane ka umpinyang kan tau bonjat ki jingpang. Henry pim day pat bante siya nala ne bantang pendono. Henry minta ka ruko ne ka repurpose use cooking oil scheme kala ban penkala ya kane ka umpinyang siya ka biodiesel. Tinamar kata limba ka ruko kakot kakya pat kamaryang rukan ktasyo. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks. We help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on Mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.